Ya roi try. Hallelujah. Ni ai ngo yo blai. Ni sngo ngo yo try. U blai ba I janga. U ba I je pi. Ni long kum ne pi long kum ne. Daga taga jing ke chong try. Ko ki khon ke chong blai. Ngin ai shok try ka buram. Ka jingo ka dai ka chong try. Kene ka por. Ya ka bangin ya lek. Bangin ya pendam ha jing duai. Na ka banta ka chong pi. Ni ai ti ru. Haka jing penyait ka jong men sim koi. Bat haka jing alam ka jong men sim koi. Bat ngaya weri pi baro ki badan kam ka jing duai. Ki khon ki jong blai. Ki ba trang ki ba sliang yo try. Ki ba I yo blai. Shong haja ka shong ka jong pi. Bat ngin IT ka do not jeng I hau blai. Ngin IT ka met jeng I hau try. Ngin IT ka jing mut jing perkhat jeng I hau blai. Ngin IT di kejat ki keti jeng I hau try. Ngin IT lut ya ka jing em ka jeng I hau blai. Ya ka bau blai un yo ya ka jing em ka jong pi. Ya ka bau blai un yo ya ka jing em jenga. Ha ka ne ka por. Ha bangi shong ha ki kejat ka jong blai. Ha bangi IT ha ka jing am ha ka jing alam ka jong blai. U blai yo ban alam lut ya ka jing em ka jonga ka jong pi. Ha ka ne ka por ka ba menta. Suangin poin ke benta ngai ke blai pi baro away paway haga kerteng ke badan bor ke jong try jengi bolong Jesus Christ ngakwa ban ong pi ne ke por shua ke bagnya duai pe nang ne nga duai na ke benta ke jong pi hang no pi don pi shim benta haga ne ke jing duai renga duai nang ne ya ke ai ke bau mun sim khoi u blai u ai ki mat jing duai ya kata ngan duai bat ngamla ban pentam bat ngamla ban penduna ya ka ai ka bo mun sim ko jomblai ai ke mat jing duai ya kata ya kita ngin duai ha ka ne ka por ba menta ya to ngin lek how try ngin pendam mi la di ning kong how Jesus Christ ni IT how mun sim ko to ngin duai hallelujah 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 Ho rababa shandera la masokora bakayandara bashande. Try me book skor ke jongi try. Ya ka bangin ya shot skor me kapa. Ko blai jonga ya rap leming ni ke kenta. Men kren ni ablai jonga. Ni shot skor ke jing kren ke jome. Ni pendam ni penret ni pen kok ngo i la de ko try. Haka jing lam ke jome. Bat haka jing peniat ke jome ni ke kenta. Shem ke kti ke jat ke jing em jing mot jing khat ke dot note ke snare jongi barok ka jing em jengi kotrai e ka bangi IT lot shame kopa play jonga hallelujah mede ublay jonga troi ubade ban yo khani ko troi ubade ban yalo de ka jing em ka jongi kotrai melong bade ban yalo de ka jing em jongi isnai ngi kotrai kat ki badon ka ka jaka kat ki badon ha ka por ke bekenta o no ba shim penta ha ka por ke bekenta kotroi me tip ka ton jongi kotroi me tip ka jing parkat jongi kotroi me tip ka jing ton kam ke jongi troi ya tip ka jing rap ko try ko bagi commit lenti na me ko pa pi jonga me itu eke ko try me tip eke ko blai jonga hallelujah ho raba shande hallelujah isnai ngi ko try mi IT me ko blai jonga na me ngi pan kine hallelujah hallelujah kene ka por ngi ne duai ngin duai ne ka benta jong pi ke badon mau hagi kalai ki jong pi hakan ke por ni duai menta jong pi bo try un sneng tu mau badon ni kalai jong pi bo mino chi sendan na ka khat met jong pi ni duai na ka benta jong pi ki badon mau haki sang jong pi ro jisu un kne da ka khati ka badan bor ka jo ban kata ka da khat met jong pi mau udah ben kongo mina bat un hapna chisendan pin yok kia kram chisendan neka jing sai ka jong lai hallelujah ngine duai neka banta ka jong pi nget kine ke we ka tien ka jong try ka ong da ka jing jingam snam ka jong jisu an ben kia ka pi shua bangena duai menta jong pi ngakwa ban puli ni ka tien ka jong lai kata ka de neka Isaya san pulai ka da khat ka basan snap ikan tien ki bang kong ne hanrai lapen mong ya une namar ke jingreng kang jonge lapen lewet ya u
Namar ka jing le bam hok jongi. Ka jing penchitam ka jing suk ka jongi. Kalong halor jongo. Bat da ka jing jingam snam jongo. Ulapan kia. Da kata ka jing jingam snam jong jis. Lapan kia ifi. Dong ini duai. Hallelujah. Hallelujah belai jonga. Ngaduai ko try. Ko pa metip yakini ablay. Kebadan ka jing shitom ka khat met jangki try. Badu mau ablay. Lapan jenjar ke. Lapan kuslai ke. Lapan siu si ke. Lang ba ka jing shitom ko try. Medu belai jeng ba kraw. Melong belai jeng ba danbor. Melong belai jeng ba la ko try. Jisu you mau ablay. Nga sneng no iya ablay. Haga kerteng jong jisu. Ublay jeng ba nanasrat. Nga sneng no mau. Haga kerteng jong jisu. Kumni ablay. Mino ni kalai joke. Mino chisandan. Hamno chisandan. Leno chisandan. Oh blay jonga hallelujah. Men kta da kta ti blay ka jome. Haga da khat met ka jongki ko try. Ki badan ablay ka jing shitam ablay ki badan ablay umau hau sang ko try haga de kan tra ablay nga duai haga kan tang jong jisu ublay jing ba nasrat na sneng no mau kum ne me but let chisan dan try na ngai ko pa e oh blay jing kadan ka bor haga kan tang jong me jisu kadan ka bor haga snam jong me jisu blay jing kadan ka jing pengkyak haga snam ka jong me da ka jing jingam snam jong me jisu laban kyak ko try da ka jingjingam snaw no jisu ablay jonga kelio pediang kon ni ablay kelio diang kon ni try ye kata ka jing pen kya ka jome ko jisu blay jonga haga kerteng mo jisu ka dan ka jing pen kya ka dan ka jing pai ko try jisu blay jonga oh blay jonga hallelujah hallelujah nganget ko try komne kelio pediang bat kelio diang ka jing pen kya ka jome oh jisu ngine duai na mata ka jong pi kebadan jimpang kanser. Hallelujah. Ko ki paralak. Kebadan hai ka jimpang kanser. Ngis ngau tu. Kene ka jimpang. Ka jimpang. Kebasyar khai ba. Dan apa ni pi bayok mat ya kane. Pidon ha kata ka jing ngau si. Pidon ha kata ka jing singau rem ya ladi. Pidon ha kata om de teman pang kata ka metro ka mesim jong piru don ka jing pang ngine kershan ya pi ha ka jing duai ngine duai na ka banta ka jong pi aku wa ban ong ifi hau belai jong ite om dan ke bamlang barok kalong kepala lada pingai utrai wang lada pidon shisha kata ka jingai hau belai jong ite om dan ke bamlang bila persyang banuat ki dawai ki lat ki lenti ban yok kia hakan ka jingpang te ki babun ni yo satang dengan kambak jong belai satang dengan jing isnai jong try ko ki paralam to puli lang bat ngani ketin ke jong belai naga gospel jong Lukas khat pralanong kada khat ka ba ar pumya ki kintin ki ketin ki ba angkom nesna utelia thu ki ai ro ki bamla bat ki brio ki long ki bala balu Kisnyo du jing kremen kebadang sa akan ke pertai na ong yipi bet ke ketin ke jong try ke ong ki ai barok ki bamla ha ki brio ha oblai tu barok ki long ki bala la de pingai uno oblai jing long badan bo the IT yela de show oblai bread ha oblai bar Met bat mensem idea try maka snam jong jisu kan tap epi da ka jingjingam snam jong jisu an pen kia epi kan mau kan ke wei ngong epi wat pen kuslai yaladi wat pen janjar yaladi
วัดเป็นสิงห์สีอีละเดอุดอนอุบเลยบะคำคราวอุดอนอุบเลยบะคราวอุดอนอุดอกตอร์จงพีอุบะคราวอุตาอุเดวจิสุวันขนังชนิปรไทยนามันตาจงพีกิบะปังนามันตากะจงพีกิบะชิตอนามาร์อุวันบันเป็นเคียงอุวันบันเป็นแอมฮาเลลูยาเพียงไงเนี่ยแอมฮากันในกระปอดตัวเนี่ยดวายในกระบันตากะจงพีพิรุพิละบันชิมบันตากันในกระปอดเป็นแดมฮาจิงดวายในกระบะไอทีลอนยาละเดตัวเนี่ยดวายเบลย์จงอ่ะJisu jonga hagi kejat jame ngadam hagi kejat jame ablay nga penrit ilade shisha melong bakraw shisha melong balak omdan ke bamla khamat jame ke beneng de ke khat ke jame ke khandeu de jika kejat jame try try shisha melong balak ko pa ke de jingpang bat ke de jing shitam ke ba kta de khat mat jang ke ki paralak try Jisu be Kadan kabor ke snap ke jame kadan kabor ke kthi ke jame kadan ke jingla hame ko pa men rwa de ke kthi ke jame men kta de khat met jang ki try ko pa be janga o blay janga kin yo pdiang ka jing ban khia kin yo pdiang ka jing palai ko try ba snam jame la thap eki oh Jisu ai ba ka jing isnai ke jame kan long aki ko try Jisu ko blay jonga hallelujah ko pa melong blay badap de jing e badap de jing isnai ki jing tre jo me kim pat kon bat menang ye le ki kam ki bakraw menang ye pen pau ablay be e kita ki jing kraw ki chome ki jing la ki chome Jisu isnai ko pa blay ngau snai isnai ki ko try Jisu yang ngai ablay ki liok pediang ko pa ngai ko try melak tha Angai Jisu melale isnai iki. Angai ko pa ke liak pediang ga jipun khia chome. Ga jing pelait ke chome try. Haga kerteng Jisu nga IT. Hallelujah. Hallelujah. Ngai u blay ule isnai afi. Ngene duai na mata jong pi ki long pa. Na mata jong pi ki long kami. Ngene duai na mata jong pi. Ba pinang ban jit yo blay. Bat ban syakreo try ko kilong pa ko kilong kami jit yo blay ba em jit yo blay ba khoi jit yo no blay ba ha jit yo no Jisu haka jing em jompi pediang e ka dok nut jompi bat ngai yo daga dok nut ba tek sho blay how pila pediang yo how pila ngai syakreo Kitab jong Joshua arpu saulunong kedekhat ke bakatsan ki kentien ki bangkum ne bat ladakam ide ye pi ban shakri yo try to jit pi ha ke ne gesni yano pin shakri ya kita ki bagi kpa jong pi ki la shakri ki bala don sha shiliang kata kawa lane ye kita ki blay ki amor ki ba pi shong hakari jong ki henry manga bat ka ying jonga ngan syakri yo try ko kilong kapa ko kilong kami pi kaloi ne ko manenga o ban jit yo Jisu ban syakri yo Jisu ngena duai na menta ka jompi ha ga ne ka bon ka ba menta rai ban ko chingon ban syakri yo try to ni duai Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya Rab lem belai kini kilong kapa ka try. Ya Rab lem belai kini kilong kami ka try. Ya ka bakinang ban ji ya me ka ba. Ya ka bakinang ban syakri ya me ka belai jonga. Kinang ban syapeng ya me belai jonga. Oh Jisu be jonga. Oh Jisu belai jonga. Ya Rab e ki try. Isnai ki belai jonga. Ya ka bakinang ban syapeng ya me ka ba. Ya ka bakinang ka try Jisu be. Ban perit ila dia khamat ke jome.
ya ka bagi nang ko troy ban pendam mila de ko troy ha me ka pa be oh blay janga hallelujah me kwa ekilong ka me kwa ekilong kami me kwa ki kon samla me kwa yo wipe away jet ben riu ko pa ban shakriya me ko jisu ya rap ko troy ko pa blay janga ya ka bakin shakriya me ko troy da ka jinkamen kan shakriya me kan bot ya me kan la kaman ga jam me ko troy oh hallelujah jisu blay janga troy men ya rap eke troy men snai eke ko pa troy men skos ai la me ki blay janga oh shisha blay janga bakin long shisha blay kita ki break ban shakriya me da ka donot da ka ban sem troy kar khu ki blay janga kar khu ko troy shim blay kene baro nga idea me aduai nga pa ni karte jisu amen amen ngai na pedeng jong pie ni la duai na mata jong pie utrai usngaw nge u blay un le isnai pie kilong pa kilong kami ngai la kot jing mo na do mata ban shakre utrai u blay ban kar khui fi na mata ka moram jugo amen